Gimla ban yo ya ka jing sales pa halor ka Diengphna da ka mon jungi ne da ka jing la jungi re tang da ka bangi pdiang ya ka e about try jisu ula le halor ka Diengphna ki kma jungi ki de ban long ki bala ple ban yo I ye ki kam bala dep le a Calvary don ka tu ka ne na padeng jong pi le se shua pin yo ya ka Diengphna pila persyang na Lade ban yo e ka Diengphna pila pule Bible pila duai pila julet ki jing seng but pila ju airo ki jing ai isne nang ta ka wei ka sngi la ple ki kamat jong pi but pila yo I ba ya ka jing pen im na mar jong pi la de ai Halor ka Diengphna pila shup diang but ai ngo yo blai e ka ta ka jing suk but ka jing kmen la to ya ka dono jong pi but man ta ka kubor ba ha ka long ba ya pi la pen kentang ha ka to hi ka sngi jong ka jing pen em but ya pi la terwa ya ka jing pelat na ka pop ka ta ka jing ai som ha ya ka ta ka jing ai e blai ka ba long ban ma ya ki pop jong pi namar ka lenti jong blai ya ka ban pelat em ka ya per na ka lenti jong pre ka lenti jong pre ka long ban persyang ban pendukut jubor na ka pop da ka ba wat lad ban chop ya ka lenti jong blai ka long ban pelat ya nong pop Shibon ki Kristan ki yam sosi namar ka jingklot jongki. Ki berkat batang lada ki long ki baklan tang kata ka labyang ban job ya ka. Kabut ka long baka jing sharam ban im ka jing im ka bakoy ka day namar ka jingklot jongi. Namar kata ka daw don bon ki ki ba dawa na ka jing im jongi. Ka bala ban yalam siya ka jing berkat babakla. Ya kata ka lenti jong ka jing pelaj. Ladangi la sya ko maka bo jong ka pop. Ban ngim la syu ban laj naka nang tangi boy sya ka kut lat ban perkat ban job ya ka pop. Ngide ban don ya ka bor. Lang ladang along ubaklan. Ni ong bangala ban job ya ka jing duki ne ka jing bitar. But kum tangi ngikir pat ya utrai on ai borengi no bangin la ban persyang shushu bangin yo ya kata ka bor Halor Lade. Henry kine baro kilong ki babakla. Kam de satya kata ka jinglong Khrista. Ka jingmot jong blai ban pelat yangi na ka pop day da ka ba ai borengi bangin long ki baklan. Henry ban penlong yangi ki batelot bat nang telot. Kata ka long shisha ka lenti ka badai jong ka jingchop. Piong ba kata ka de ka lenti ba kenjap blai. Ublai ulap pelai lo yang ina ka bo jong ka pop. Day da ka ba penklain ya ubre ubat temen. Henry da ka ba sa nar pna ya u. Day da ka ba ngile ban ya rap ya u. Henry da ka ba pelai ya u na ki jingle jong ka. Syak nganya tu ya pi. Pila yap. Pila dekut. Pila laj naka. Kata ka Lade ka ba Isih ka don Halor ka Diengphna jong Khrist. Baduta o balayap la pelaj no ya u naka pop. Dei kata ka ba ka Rom. Nong ban reo kat banyaw ko ong syapang jonga bat jong pi.